Lada ngi im ha kane ka pop, kam mih bun kiwei pat. Kum ki capital city Shillong, ngi don bun ki officers, ki minister, ki cabinet, chief minister baroh, dei nangto ki pynmih ïa ka aiñ ka rule. Ha kajuh ka dur haba ngi kren capital sins, ne ki pop bakhraw, ngi dei ban sngewthuh, na kine ki pop bakhraw, ki mih bun ki pop baïap. Ki long ki jaka ne ka tyllong ba pynmih ïa kiwei pat ki pop. Ngi dei ban sngewthuh ha kane ka dur. But let's say don ki briew ki kylli, kumno ngi lah ban ong ki don ki pop bakhraw. Ngi dei ban sngewthuh haba u Jisu u la hikai, haba uwei u briew u la wan kylli ïa u Jisu, kiei ki pop bakhraw, ne ka la kaei ka hukum bakhraw, u Jisu u ong kumno. Ha ka gospel jong u Markus, kdar 30 ngi pule. Kane ka long kaba kongsan tam, la jubab u Jisu. To shahshkor ko Israel, U Trai U Blei jong ngi u long tang ma u U Trai. Te namar kata, phi dei ban ïeit ïa U Trai U Blei jong phi da ka dohnud jong phi baroh, da ka mynsiem jong phi baroh, da ka jingmut jong phi baroh, bad da ka bor jong phi baroh. Hangne u Jisu kren shai kdar, haba ngi don kane ka jinglong, ngi lah ban rat dyngkong kino kino ki jinglong pyrshah ïa ka jingïeit U Blei. Ki capital sins ki khanglad ïa ka jingïeit jong U Blei ban roi hapoh jong ngi. Ki capital sins ki pynkhlad ïa ngi na ka jingïeit U Blei. Bad haba ngi kren shaphang kane ka capital sins, ne ki pop ba, ne ki pop bakhraw, ngi dei ban sngewthuh kane ka long ka kli jong baroh ki pop, ne tyllong jong baroh ki pop kaba mih na ka jingim. Ha ka ktien Latin ki ong capital sin caput. Bad kane ka jinglong jong ka caput, ne ka kli jong ki pop baroh, ki ïalam pynban ïa ngi sha bun ki pop kaba pynsniew ïa ngi. Bad ki capital sins, ne ki pop bakhraw, ki long ki daw ban ïalam ïa ngi sha ki pop baïap.